Banyo ya kajing iat sisian ha kajing im. Kublai. Hello. Kaba itanat kine kilum. Pila iya kajing itanat mariang? Hoit kalong kaba kenjah bat itanat. Ngidai banwan bunsian hangne. Re, ngin sawan biang. Kublai. Leneo. Oh my god! Hello! Oh, ngan hikai iya phi ban ong kublai. Kumne ong kublai. Kublai. Hoit de kababiang. Kublai. Ha, kababiang pha. Ne kadai ka viewpoint. Wah niang leng. Oh, kaba itanat pha. Shimya kanai ka selfie bat ka mensiam ka bakmen. Hoit, kasngi kaba itanat palat. Haba pi yo hi akan pi sngew kumba pi don hapan thor. Hoit, kalong shisha kabam duna bat kabas ngeu tanat bani akan duh yakane. Ka kolshor khasi bat ka kolshor Italy ki ia tenat renkat. Uja bat ka sha ki penyaso ya pi bat nga. Kine kidai ki jing shisha ki bat hiang. Kajingim kalong kumba kasngi katap bat ki jing pho sneu jongi ki her jengai. Hoit, kumba kaliar kaba pengat. Kipen ken mau yang ngi ke ngilong. Sngew bha ban ya kendu biang ya pi. Che bello! It is so wonderful to see you again. I am so happy that I have found you again here. I was hoping to see you too. This river is the soul of our forest. Kine kidai kisngi bakmentam. Habang adon bat pi. Kari khasi kabay tenat palat. Ngasngeok men bandon bat pi hangne. Ngidai bantung ya kidian ya kalaway. Hoit ya kalaway ki kunjongi. Ngikmen banyo ya kane kajaka. Kmi ya ki klur. Kibitenat palat. Ka step bat humay kawan. Kajingim kalong kabathiang habangi don kijingang nut. Hoit bat kijing mentoy bangiyo kipenlong yangi kibakmen. Ngas ngeu tenat ya kamay rang khasi. Hoit kalong kaba itenat shisha. Wan pi kumno kerensan barok kikmen sngew bha palat.
khmi ya ki klur ki bitenat palat khmi ya ki klur ki bitenat palat ngadai ban late no sha Italy Balay phi day ban iya no Ianga. Em, snge bhawat late klet Ianga. wat yam ngan sa wan phai biang ngan ya no ya phi kular bangan wan biang hap wat sngiu si ke baro kin sabha Ummat ki tuit mla ban sange. Balay phi yam. Mlay papa. Menta kasngi ngin sayo dok kha ka bahe. Hoit pa ngin sayo. Hoit pa ngin sayo. Wat Ianga, wat belong Ianga bansa marway, kadonut jonga kadang it, dang kwa bandon ban pi. Wat Ianga, wat lech ngai, tu bat ya kakti jonga, lada ka pertaikan kela, kajing it jonga kane, kisni ki bang ilayay lang, kijingkan mau kene hapo. Wat pen praya ka jingkular Kamila ay hakaway kapor Lada pis ngoya ka surjonga Tuman pai biang syanga Namarha ka donut jonga Dang don tang ka jing it yapi Wat Ianga, wat belong Ianga bansa marway Ka donut jonga kadang it Dang kwa bandon ban pi Wat Ianga, wat lech ngai, tu bat ya kakti jonga, lada ka pertaikan kela, kajing it jonga kane, lada ka lenti kach ngai, ngandang ap yapi, lada ka por ka pench ngai. Haba yait marway sange hangne. Ngannim sange. Haba piwan tur kumba pimut. To ngap ya kane. ngan wan phai la shai Ngan wan phai la shai.
To pengkloi ka bas ngeu tenat bha ban leit shnong. Ngas ngeu kmen shibun ban leit rengkat bat phi. Kaba ya kendu bhabriau. Hoi, ngeu bha palat. Kublei api baro.